Halo perlok perjual baro te ngikwa ban pentip sepi ki perlok ya ki bana jan bat ki bana jengai hak bai dai bat kini ki kali get sengket kembang yo jingtip na Maruti Suzuki hak baka dot jong kane kali mentabunai kala ban Kiew Dor komba arpho hajar bat ko faru kala ban red kembang yo jingtip te Shwa bakan ne ka dot jong kane kali kan Kiew kamtam ngikwa ban kerpat epi ki tu bat mu ban le da kalun kan long ka jingarap ka ba kraw sibun Shwa baka dor jong kani kali kan Kiew hakaba menta phila ban thep thang komba san phone ru pho hajar henrela daga dor jong kani kali kan Kiew ar pho hajar kamut phi ban thep no hadu khandai pho lene silang bad bak interest ru daga dor jong kali ka he kamut ki EMI lene ga daga sot ki interest jong phi ru kan he te ga jingtip ki ba company phila wan mi ija kini ki showroom jongi badan hani po maublei lani phila ban contact hau ni number jonga ngan IP ya ga jingtip ki ba company tangkini hi ga jing pentip ki ba khandat nak liang jongi khoblai sibun khoblai se jango